Kah jelang jong baro ki MDC kah Kasils atau District Council ki HDC kilarai ban kentai ke jing ajengmut ka Parliamentary Standing Committee ban penbuan di khot hadu saupongun haka council. Habakran siklat patai khobor hadin ke jelang u chief executive member ka HDC uba Titus W Khan uloong balada penbuan ki MDC kan kata ke pelatin ka jong ka council. Uloong baka jing terwa ban penkala ka sik schedule kanwanra ya korkom perkhan ban penrung ya ka jing pentrikam ka panchayati raj. Uloong baka jelang kalarai ban numpyang ya ka jing ajengmut ban thau ki village council henry de ban chem jing itu ya ki dorbar snong kat kum ki kendon haka sik schedule. Syukwa ban pensyai choy ki kendia. Habai dei bak kini ka propose amendment ka standing committee kalawan hangni haka celah ke jungi nadu ke senam arhajar ka kendai nada ngam bakla hu benai bakhat at ban pan ya ki jing ajingmut na paro ki stakeholder la kalong nangi ki district council na ki rang ba snong na ki NGO na ki political party ki baper na ki seng ki baper bat ngilai ai la kecong ka jing ajingmut bat hadir gitu ka standing committee kala pha ek report kecong ka sya ka home ministry bat hadir mangili ek report baka pha ka standing committee nakaliang ke isi ngilai ya kijing bom yahap nakaliang ke cumi ya ki katu ka ditliki mat ki baga di standing committee kala recommend namar kakta ya ke interest jong ki council ki jongi den rengi kamyo anu no ka respond bat kendit nilayo ya ka jingtip bakan don ke jingyalang haka arpo torik ya ka balakhat da chief minister yang gi lainut ki CM jong ke district council banyak keren halo kenika amendment bat dai halo ketaka meeting nilayo jingtip ba kaladon ka video conferencing apa yang ke state government bat ke home ministry haka arhoterik haka benai Julai santerik benai Julai santerik arajar apuwe bagi keren ini bentah te kimat kibaki ya keren kilong hakikat tu kan ni teligi bentah ki bakhamlong concern ya ki council ki jongi dia kini kimat ilawan rak kanta haka jingelang jong barok ki MDC bat ka basotana kalong ba hadin bana kalian ke jongi ka isi ngilapan kret ya ki points ki jongi ki bangi raise ban pensno hal government masyarakat ni nakalian ki MDC barok kila pediang yang kini kecing ajimut kejongi kemudian kanunu kecing banong bakin numihap rei onen masli le menjur ya kini te shulung kot ngan ai namar pa ngan numpat la ya keban brief lut haki kat ke banga haduk bangandara apa ke komiti la syai sengi haki members of the cabinet but chief secretary but advocate general jongka state government jangan syuai pikat tu kan pilih kimat ka baningkong ka bangi keren kadai haka number of seat pi nakalian jongka ministry ki ajimut ba ki seat kinlong katkum ke jingdon jongka population ya ka ba ka ministry ka suggest lakum nunu sau seat ya ka district council ka jongi dan rei na kalian ka jongi ngipen iya ka jing balada increase palat igisin kan kata ya ka jinglong jingman jong ki caka ki puta ka bangi ong ka geographical condition jong ki constituency ki jongi tena ta kadau ngim ya hap jingmut ya ka jing ketiu isit bat ka ba arpat kaban ketak jur ya ka council ka jongi ka dai ka pelatin ka namar ko hitip mentah ki
resources lani ka revenue jong district council kam kalong ka baduna tu kata bakalaban kata ya ketulok jong kinong tray lani jong ki MDC tingis no balada kat nang bun ki MDC kanang bun ka cinglut bakani kan kata financially ya council na takadaw ngimenjur ya kacing kentil palat igisip henry ngila ay ka number pat kababian namar kidon pat ki konsumsi ki bela ide ban pia kumangan ay nuksa kum ka maulai kum ka nongstoy kum ka mau shenrut kum ka jiran kum ka mau rengkenen ba kum tatar kidon ki konsumsi pat kiba ngila ide ban pia tiyakini pat ngila ia wanlang ha kajuk kacing mendo baka don da kawai pat ka number kabangin sa ai ha state government bakin pediang ya kacing aji menjur kacing mut cumi ha ka bede bat ketu kacing ong ha bede bat ki nominated member mau kita ki MDC ki basu tu nah kali ang kacing ngi ong baki de bandar becang arnut bat iwe ide kentai klem da kedo ba indai na kan nonu kajat rio Henry kin long back nominated lani nomination of members kabung kajing jir back ya bit khot ki basusi klem da kedo kumbala ai ha recommendation jong ka standing committee kita ki unrepresented tribe ha bede pat bat kajing don jong ki village council ni ba kan ni ka amendment kawan ra ya karukom perkhat bala penrung ru ya karukom trikam jong ki pan setiraj hakari India barokawai henry ka jingfu jong ka sik schedule kabangi yo hanni kalong ban penne pensa ya ki riti ki dustur ya kita ki customary law ki chungi ya kita ki clear nong sensar ki chungi ki bakat kum ki riti ki dustur tanah kadau ka yeng hi barok kowe ngilai mencut bangin nom pediang dan lele ya kani ka jing ajing mut jong ka standing committee bakin don ki village council henry ki day ban recognize ya ki dorbashnong ki jungi kum ki village council kabamut ikini ki existing dorbashnong ki jungi kum ki village council om ban penyadai ya ki doros nong kejungi bat kiwe bat ki village council ki badan ha kari India hai baro kowe kidan shu ki jing ai jing mut na kadang jong ka isi kum ha ka bede bat ka para 12 ab ba ni kwa ban replace ya ka tu ka jing ong da presiden Henry ni ban bu be dau governor kata kadi keba nakal yang kacungi tigidon katu kan ni ki amendment paragraph katu kan ni teli ki bede bat ka traditional custom kacungi bede bat ka trade ki bede bat ka kai ke pateng ki bangila ai jingmut syaka sarkar pakan recommend ya kini ki points ki bangi nakal yang kacungi gila ai Tena takadaw ka ka stand ka chungi ka resolution ka bangila pas takalong ba ka state government ka deban pediang ya kini ki jing ajing mut ki chungi bat ban pharu ya kini ki jing ajing mut chungi sa kani ka ministry ta ki jing percaya ka em kani ka jing ong ka jing rai chungi ka tangi ka KHDC kagarus kaya fair nama kadon gitu ka tripartite agreement na pedang ke ANBC baka state government te ka tungim tukla terre ha bede pat ka jaintiaru ki peni ya kecing na kaliang kecungki tela syakin sawan pat ka ka rajung ki ngampat tip kanum don je ketai namar hadin bala yo ka amendment kandon ka state finance commission nang tangin yo katung ka article 280 hakaba ki fund barok khait ki bangin implement kamut ki ya hilang baga state commission te kanum dan jikta tenre ka jingta yang ipat baling mi hab ki village council kalong namar ba gim kwa bandan artli ki parallel governance body ha ka grassroots
level pisu tu mentang indon rang basno hak jopon indon chairman jong ka village council tika ek banja kisong kita bujung dan tak ada ngi ombet ya ka soka ngi ajimut ba kadar basno kandai hi ka village council